Ka Mawpait Tlongpleng Sport and Cultural Club ha ka jingïatreilang bad ka Dorbar Shnong Mawpait Tlongpleng ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalehkai lehkmen ba ar sngi ne ka 2 days Mawpait Tlongpleng Meet 2022 bad ka jingpdiang ïa u snem thymmai da ka jingïalehkai bapher bapher ba la pynlong ha ka 8 bad 9 tarik u Kyllalyngkot 2022 jong ka taïew ba la dep. Ki jingïalehkai ba ka MTS and CC ka la ïoh ban pynlong ki don baroh 14 jait, kita ki long ka jingïakop mareh, ka jingïakop draw, ka jingïatan tyllai, ka jingïalehkai kynjat bol na ka bynta ki shynrang bad kynthei, ka jingïakop pyniriam, ka jingïakren mukmak, ka jingïatai nia, ka jingïamareh marble, jingkynjat kol kynthei, jingïakop die um, jingïakop bam sohmynken, jingïakyntip, jingïakop ïakhun kti bad ka jingïakop shad. Lah ban kdew ba ki jingïalehkai ba kham shongshit ki long ka jingïakop die um, ha kaba tang ki khynnah kiba hapoh 13 snem ki la ïashim bynta, ïa kaba la jop da i Hybrid Mawlynnai Snaitang i ba la dih haduh 22 klat. Bud sa u Mebat Skhem Snaitang u ba la dih 20 klat, bad u Mebanjop Kharmaw u ba la dih 19 klat. Ka jingïalehkai tan tyllai jong ki longkmie ruh ka la pynshongshit bha, ha kaba ka kynhun jong i Kong Kyntiaklin Snaitang ka la jop pyrshah ïa ka kynhun jong i Kong Aitilin Snaitang ha ka final. Ha ka jingïakop bam sohmynken, ka jingjop mynta u snem ka la leit sha u Bah Phrangsngi Snaitang u ba la jop pyrshah ïa u Bah Oral Shylla, ha kaba u la bam 10 tylli ki sohmynken shana bad hynriew tylli ki sohmynken bep, ïa kaba u la pyndep katkum ka por ba la buh. Ha kane ka sngi, na ka liang jong u Myntri jong ka shnong u Bah Donboklang Kharlyngdoh u la ai jingkren bad u la ïaroh ïa ka MTS and CC kaba ju pynlong ïa kum kane ka program man la u snem, kaba long kawei na ka bynta ban teh song lang naduh ki barit haduh ki ba la san ruh kumjuh. Ha kajuh ka sngi la ïoh ruh ban sam da ki tap mohkhlieh kum ka jingai sngewbha New Year ne snem thymmai sha 25 ngut ki longkmie jong ka shnong Tlongpleng bad Mawpait Tlongpleng. La pynïaid ïa kane ka jingïalang da u Bah Kromlin Shylla, President ka MTS and CC, la ïoh ïa ka jingpynïaid ïa ka program sam khusnam da u Secretary shnong Bah Marius Nongsiej. Kane ka long katkum ka kyrwoh ba la pyllait da u Bah Baremdo Snaitang, Secretary ka MTS and CC. Wei, ar, lai. To ïa bam. Ïa bam phrang, to ïa bam, to ïa bam. Ïa bam, ïa bam, ïa bam, to. Are, are, are. Wat jngoh, wat jngoh, eh. Kiba leh ïa kino kino ki kam kiba sniew ha ka imlang sahlang. To kren, to kyntu lang ïa uba kum uta lane ïa kaba kum kata. Nga hi nga sngewsarong ban da tip ba kane ka thaiñ baroh kawei kan tip ïa ka kyrteng jong ka Mawpait Tlongpleng. Ban tip ïa ka lyngba ka akor bad ka burom. Ngam kwah ban ïohsngew bad ban tip ba ki briew na sha kamon na sha kadiang kin ong ba o katu ka shnong ka long kaba kumta kumta ha ki kam sniew. To ngin ïa sait khuid noh lyngba u snem 2022 ïa katu ka jingjaboh lyngba kata ka um bad lang na u brut u ban sait khuid phar noh ïa kitu ki jingtngit, ïa ka jingshah kynnoh jingshah kynthoh ha ki sngi ki snem ba la dep. Itu ka jingïatang tyllai, itu ka jingïakuhiew, ïa peit mat dong wei hadien wei, to ngin ïa pynkhuid lang noh. Ai ba une u snem 2022 un long u snem jong ka jingïeit, ka jingïarap lang markylliang hapdeng jong uwei pa uwei nongshong shnong. Bad kaba kham kongsan ka long, to ngin buh ruh ha ka jingduwai man la ki thliew ïing. Buh ka jingduwai namar kane ka sports club, ka Mawpait Tlongpleng Sports and Culture Club. Buh jingduwai ruh namar jong nga kum myntri lane kum ki dkhot jong ka State Dorbar, ba ngin nang lah ban pynïaid, beit pynïaid ryntih ïa ka shnong, ba ka shnong ka jong ngi kan nang kiew, kan nang ai ïa kata ka jingïohi ha ki dong ki thaiñ jong kane ka them border baroh kawei. Te ngan ym bun ktien, na ka liang jong nga kum myntri jong ka shnong, nga don ruh ka jingpynkhreh ïa ka jingai New Year gift ha ki longkmie. Bad kumba nga ong ba ka dei ka khubor jingïeit, nga la jied lang katto katne ngut ki longkmie napoh ka shnong Tlongpleng. Nga la jied ruh ïa ki longkmie na ka shnong jong la jong na Mawpait Tlongpleng. Bad lehse namar ba hooid nga ïohsngew mynta lyngba ki nongkitkam jong sports club ba ki don ki nongshong shnong napoh Raibah ruh wan shim bynta, napoh Mawlong ruh wan shim bynta. Lehse lada U Blei u dang ïeit, u dang kyrkhu ïa nga kum myntri, lehse kin sa don ka jingïa ai gift, New Year gift, lehse ha ki snem ban wan ïa kiwei pat ki shnong.